Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Ka regional committee man penbet ya ke kamput kamsam ha ka time riboy. Ka badairu ka jing penbet put ha ka wat baar, ha ki sautali ki jaka ka japut ha riboy, bala kledu ba preston tensong, mentakas ngi kelas dang ban syang piang, da ka jing lang ha conference hall, jang ka office u deputy commissioner, na ka benta ban beteng biang, ya ka jing kren ban penbet yu put usam ha pering ka jela Assam bat Meghalaya. Ha ka te ka jing lang, na kaliang ka komiti kala khot lang ru ikinong mikmat na riboy na du ba Meryl Bonds MLA Nongpo ba Sostene Sotun MLA Jirang ba Dasakyat Bhala Mare MLA Mauhati u Arpit Upadhyay Deputy Commissioner ka riboy u belong ru member secretary jong ka komiti kinong sanchar hima ba nong sanchar snong na du kis ki menteri jong ki hima ba kirat ba pher haba kren chikilat pathai kubor hadin ka jingalang nakaliang ba preston tensong ubla khli ekate ka committee kumu chairman ulo ong ba kane kadi ka jingalang baningkong hadin bla thau ya ka regional committee ban penbet yu pur usam hakawat ka baar hakaba wala penpau bahari boy kidan sautali ki jaka kajaput berhakate kasngi lekren ban penbiang shwa tangnya ka blok tu berkadesh demura berkite ki atli ki basa ans penbet pat banyak kren kasngi don geneka first meeting jong geneka regional committee kaba hap ya kari boy barokaway hakaba ngia khot lang nakaliang jong ka committee ki members barok wedon lang ni nadu jong ibadah skiat nadu rejong iba Meryl Bond iba Sotun nang takidon GMDCs nang tau DC jong yu bolong ru members secretary jong ka regional committee tinggal khot ya kisim mentak ganti ka bangi khot ngia kren tang arteli ke area ka banengkong ka de ka dash domria bat ka baar ka de ka block 2 tegadang sa arteli naman ngani riboy ngidon southerly kiniki area of differences teka sa southerly bat dia katangin sa le kiniki sengi banwan teka bangi kren mentakas ngi kolong betang arteli kawe ka dash dumria ka de ka bahap apo ka hima melim de nakaliang ka hima melim kiawan nakaliang jongki menteri kiawan nakaliang jongki rangbasnong banyak kendu banyak pelu cumut hakaba ya dei bat kitu ki area ki jaka paro namar ba kitu ki area ki bengla submit ya kini kisnong ki tau how ajar we ban claim na ka sarkar Assam ngia discuss kata ka we hadit ka we bat hakaba kedu ngia yo ki input ki kot kisla nakaliang jong kahima bat kumju nakaliang jong kinong shong snong lan ki rambasnong ki kenhun ki rambasnong hapo jong ka ki area paro ka we tingla ya slok tingla yo ki kot kisla bat ngi aila chu ru nakaliang komiti la ki dang don shu kanu ka kot kisla lan ka kenja supporting documents kamu nakaliang komiti kadang pediang sengobhai kitaru hakabangin saya steady bat ngin saya bu pada kerja presentation hakap kandu syua bangin le banja kandu bat ka regional committee jongko komen Assam kata kete ko we ke bentar ka benekong bat ka baar kolong ye kren ya ka block 2 kadi ka block 2 bepintip ka hapo ka hima hakahima khairim borok kini kiri ka hapo ka hima khairim dia kani rile kren ya slok nila peu jumut nakaliang jong usim jong ka hima nakaliang jong usim raj bat kum juru nakaliang joka jong kirang basnong nilai submit je ki kot kisla ko jong ki haka committee nilai discuss subun ki batki but menta ni nak le committee ngi ailat chu ya ki la dang don chu kanu ka baki sngo baki dang don ban pha ya ki kot kisla kum ki supporting documents ya kan neru ngidang ailat ya ki bakin sa submit biang syaka committee but la don kam nak le regional committee ngilong ready wat ban khot biang ru ka jing keren sai sisin shwa bangin ni kendu bat ka regional committee jong ka sarkar Assam